Kaniri ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kini gilong ki mat ki bakongsan jong ka khubor matak step. Lapan smile nung ilang ka Janata Dal United JDU Nitesh Kumar minulsi kung Menteri Rangba ka Bihar hakasin ka Bashipong. An pulang ka Meghalaya ya ka Regional Artificial Intelligence Impact Conference ka Bahe haka laitri kuna opera ha State Convention Center Shillong. Dak jini lang ba ka United Nations World Food Program WFP dapat nong ka workshop ka bakarpang Shillong dak jing thu ban yo pen klan ya ka jing pen biang marbam ha ka jila. Bat pengguna ternak jengok kai perthai ka Meghalaya iki no wani shimta ha ka tamasa megong arhajar arpusan. Ki khobor ki babnya. Ulang ka Janata Dal United JDU Nitesh Kumar ulabam smai ha ka sin ka bashipho ko Menteri Rangba ka Bihar ha Gandhi Maidan Patna min ka singi ye ka jimang smai la pinya Muhammad Khan ha ka jo ko pon pin bam smai hu ya alfun remot ki MLA kum ki Menteri Sarkar ki bana ka seng JDU BJP LJP berkiwi ki seng simrap ha kam ka jing sakhi lang jo Menteri Rangba do kari Narendra Modi ki lang Rangba ke NDA berkiwi ki kin hon ba kan thobru ya Menteri Rangba ka Meghalaya ukon ki sangma namar ka jing job ke NDA ha arspa arkli constituency ha ki election ka brangshen ukon ke sama ulali ai khoble Nitesh Kumar da ka papen pau ya ka jing skem ba ka jing timit jong ukum no lam kan sanang pen khlan ber kan tiu ya ka sanchar khadar ha Bihar ka sarkar Meghalaya da ka jing trelang ba ka India Artificial Intelligence Mission ha po ka jing khmi jong tanat electronics but information technology ka sarkar India kan pulang ya ka regional Artificial Intelligence Impact Conference ka bahe ha ka laitrik no pra arhajar arpusan ha State Convention Center Shillong. Kamat pedeng balathmu ban do ha ka dei ka artificial intelligence ban pin ko bor ya baro kinong song hak ti dorbar an sedan nang ginong thawan ginong lam jong ki kerkhana trekam ba pher ki samla puli wat bnya ba kinong sengkam na jong ki jini puli jumur kinong halor ka benta trekam jong ka artificial intelligence ha ka sanchar pai ba ka jini khoni ki jingkala ka sun bineng bat ha ka kam shakri pai ba Menteri Rangba ka jela konar ke sangma on sapin sngaw ki policy trekam ki bakongsan bat on sapri ya ki jing persyang AI ki ba khman kandan ka jing soy manitre sngaw jing lang mat kamjuru ka jing pedina mi ki butrikam ki brang shumi thamai kat kumuri ke juk ka menta ka sarkar Meghalaya da ka jing trelang ba ki United Nations World Food Program WFP ka penong ka workshop ka bakarpang Shillong banyak pun kelan ka plan pun krek lepa ka basan senan na ka benta ka jing penklan ka Targeted Public Distribution System TPDS lapunya ka program IJ kai de menteri ka tanat samarbam uba Methodius dekar ba ka jing thu ka bakongsan ka long banding tiu ka jing pen biang marbam na ka benta athui lak mot ki briu ki bere ban yo jing toy ka balong prawo persen na ka jing don jiki nong shong shnong ha ka jela Meghalaya Menteri Banjir lor ka jinan kam pen klan ya ka rinsan trekam digital khanaman pen long ya ka TPDS ka batrekam janai bat ka babit ka babiang pura ka country director WFP ka Elizabeth Fore kala ai ka jiro ya ka jimut ka baskem maka Meghalaya ka don ban kentiu ya ka rukom penyat marbam ka dorbar telam jong ka Jhenda Hills Autonomous District Council JHADC kalalong minmin kasni hakabo mengilam kaliang persya uba Andrew Shulai ula pensngaw ya ka jingdon kam ban syong dorbar kambun sngi bat amde tang shi sngi wala ki ba kambun ki dekhot kila sngaw biang ban syong dorbar talang tang shi sngi uba Andrew Shulai ula bu jingkli biang kam hadin halor ka ikhtiar jong syong knor hak bedi ba ka jing penyai kam jong la ka long em hak ba pau ka ba shai bat ka ba biang ka jing ten jing dia ha ka kenta bu jingkli MDC ba jam shaprang potam ula pen pau ka jing bom skahun halor ki jing ai jubab ba ula kerno eladi na ka jing shimta shirhem ha ka jing lang ngor ka tau MDC ka VPP ba Nehemiah Lamre ula pen pau ka jing sokhya ju halor ka jing pen slam ban batai benya ya ka jing te solar trekam bat ka Earth Tree Company bat ula pan jing pen chairu ya ka jing ka shan ba ka council ka Aisha ki school kajubab pabawan ni ginong sinsyar lasyem bakalong kabam sngohun ay ayru kani ka kubor kabawan shpina ka Akashwani Shillong
Kini kadai ke Akashvani Shillong ke bawah lam shpi ke khubor. Lapli ke Shillong Literary Festival ke basan min ke si nan pelok berkini kita masa kan ni laisni. Kadai kita masa ban ekmen berkenti uram ya ke literature ha Meghalaya. Commissioner kata tourism Vijay Kumar D ubala play pedaya ke program ha ke jingkran ju ula prislo ke jing san jong ke bentat rekam ke literature ha ke bapen klan ya ke thok ke puli ha pring ki samla puli ba ke jing sam lang ya ke perkhat pedan ha ki liang gi befer kanang job hak International Booker Prize 8,000 ke Banu Mustak ke ong bakani kita masa kedai kita masa jong ki kom perkhat bat kal kentu ginang shiminta ban tor ya ki jingkep ki ba an kham de asngokon ka kurita Malavika Banerjee ka syam ba ha kani kita masa mtausnan la company jingmot ha ka khasi ka garo literature la pelat baru ya lai lagi kot akamat ke jing donang jengki nam thokot ki ba khampau khamat ki samla puli bat ki we Katanat jumokai perthiji Sarkar Meghalaya kalapan benai ya ki minta kata masa megong 8,000 kentup ya ki klor ke Bollywood ke Niti Mohan bat ke Kanika Kapoor. Ketika masalah kemen kan long hakasan bat hendri no pra hari lom garu barkan sedang dengan jingwai juga Niti Mohan ha kebakan ruai ki jingwai ki bakhampau kum ka ishq wala love diari bat neno wali ni ka Kanika Kapoor kan dan kerinsan ha kan terik bat shen an sapen benai kini shiminta ki banwan na shabari Hadirin ke jinja accident ke syirkai Palau juga North Eastern Hill University Nehu haka khatni terik umnai wing ke Nehu Students Union ke lakan tui ki board beri kimi ya ke jing penyat kam Nehu ban penteri kam no mador ki kendon na ke benta ke jing shingan haka teka school ba kalau airu ke jing kublai sngongu ke Sarkar Meghalaya ke bela ajing kershan mador ki armut ki sama puli ki bela mensau jur haka shiti bela phasha pro vice chancellor Nehu Students Union kala banjur ban snai ki speed breaker ban penyim ya ki jingthok berta aidak jing maham ba ki la trekam ki ban yada na kum kini ki jingja ki bersungsi hadin habur ki samla puli ke Nehu ki la lumpisa ban ajing rap ki samla ki bela mensau da ka banjur ki jing don kam menya trelang na ka benda ka jing shingan ya ketika school ba ban don ya ka jing renti lang ha ka jing solam Lagi sepangun kisah puli kini kai bikiwi kinong tre kini hu kili lumlang min kasi bani duai lang na kamta ki armut kisah puli chemistry ki belong idari tingyan po dukhai but is Stephanie Shadam ki bilang syak sumar mentahan Nazareth Hospital hadian kajing syak tenda kali hani hu gate number 2 lakan no baya ketika kali ke balapan mensaujur ya ki armut kisah puli linya ada way private security guard ubala buan ya ka jilang duai la penya de ka Nehu Su ka KSU Nehu Unit Nehu Teachers Association Nehu Ensa bat ki kan hon sing ka Nehu u president ka Nehu Teachers Association Professor Lakhon Kama ula penramjur ya ketika jingja ba ula dawa man khamna madore ka private security camp bat wan shim ki latre kam ki ba kham janai he Nehu khanang banya da na ki ba kum kini ki jingja ki ba sungsi hadin habun Kamauti Khar Sports Club kala yo rai ke nam ladu ha ka Queen Centennial Champion Cup knockout football tournament 8,000 na ka bajab ka wila not persya ka patar khama sports club ha ka jing kun ka bala penlong hamadan dam maulum penam umyong min kasni ka tu ni ka khubor kala kot bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji ni so bwa daily station na kam ta ka khubor ka tin hindi ban penbo da ka khubor phareng ka por phra ka sanminin kini ka Akashvani Shillong smabhavan amantai ki khubor na Delhi